Phah jersey ba la dep sign u Messi sha India. Te paralok, ngi pdiang sngewbha ïa phi sa shisien sha kane ka channel ka jong ngi. Bad ngi ai khublei ruh ïa phi kiba ju kyrshan ïa ngi man la ka por sha ka por. Bad sngewbha nang ïai kyrshan ïa ngi bad like ïa ka video bad kumjuh subscribe ïa kane ka channel. Te to ngin ïa peit mynta kumba la kdew haneng, mano ba ïoh pdiang ïa kane ka jersey. Ka Sylvia, kaba dei ka khun jong u Dhoni. U Dhoni uba long u player cricket jong ka India. Kum u fans jong u Messi, u Messi u la phah ïa kane ka jersey ba la dep sign da la ka kti sha ka khun jong u Dhoni. Ryngkat bad ki ktien kiba sngewtynnat da kaba ong, "Para Sylvia," ka mut for Sylvia. "Like father, like daughter. Common love. Merry Christmas." Te paralok, tang kane ha kane ka video. Sngewbha nang ïai kyrshan ïa ngi man la ka por sha ka por. Tang kumta hi, khublei shibun.